KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Watlaga Sarkar Jilla kalapan kelaya ka office jong Meghalaya State Electricity Board syaka Meghalaya Energy Corporation Limited nado usnem arajar shipo Nrei hado gini gisni katanat samboarding jong Sarkar Jilla kampat pelaj setia ya kepisa kabadai kabaha jong Meghalaya Energy Corporation Limited kabasa kumba praspa saupo klor tengka Yakani la pentip do President jangka Coordination Committee of Registered MECL Employees Association and Unions uba P. Shulet ha kajing keren bat kilat patai kubor hadien kajing kendo yo sembut Menteri Rangba Kajela uba Preston Tensong uba Petru ya katanat samboarding Ila ai kajing thos kan meng ai ka proposal jeng government kata kadi ka proposal jeng ni ba kan shim ka wen ka rai ba ka thu makan wala sing ai tam kajing mot ba kan ai ni approve lo ri ai chak MECL ban meet yakini ki expenditure jahab jong ki pension bat kini ki terminal benefit ti katang ila ekran bende but dangdon shushu ki wai pat ki jingmot honorable Prime Minister EI ba kata ng soy habi kata jingmot ti hadin bangila ekran bat I ni suthu ba government kala prakhat hagani kalian kumno ban meet ikini ki expenditure kini ki jing logic set ba judat kam te ngismay habat ke jing sa jing mo jing prakhat jongi honorable Prime Minister ba kidam kilat kilti bika prakhat arla laila kibon kilat kidam prakhat mata but kanu ki kilap ba biang tam kin shim ye kata ngismay habi kata ga ye kamu ba shimla government ai cái kerjaan ini si bang ila ban stand bentang yo gitu lops ki jongi pai wala ngim yo 100% ya ke bagi dius ki jongi bar khaidu kadal kadang ka kerjaan ka yang joka government monthly ka kerjaan ka joka kumusyo ong no mo kani technical organization jongi nadu ba ko por ba long ka prioritize mo hadu menta long kampat long fully unbundled mo te fully kampat long unbundled te kamot kan long ba ha ka jing lam jong government te ka long kum rak snokti mo kalong khlo ti menta hawat menta ru kanu kalian kejington kam ka sarkar ka bebe ka kadang bebe kejington kam kai ka sio be te kunta ya gini ki pension ne gini kita hadu menta ka ai ti mo ju thu ejing sisha la kam ai ka sarkar ejing sisha kejing ra kami sen le kam la shu banya kada bat ngapa bani thu epi akan dikapor baka jingnya kendo ko jongi menta kasni kalau ko ba per sisha ke ba mangirung impai perkhat Namar beleng orang yang kata, bor fini I ba, nek kalian kejongi, ngidon kita kejing shania, kejing guna kejing shania, lagi bor bahalor, berkum juru, lagi bor bahalor, kadon kata kejing shania, kejing bam shania, yang hitung ke union associations. Ma, hari mentak asni dengan itu epi, bahkan nek kejingnya kadon kejongi, bat I Deputy Chief Minister berkerja kapor, Deputy Power Minister, kalau kejingnya kan kebasyai, bahkan kejingnya kan rangba. Bat ngos ngotho ba kade kasni mentahi kan define ya kade ka power sector ka jongi akan ni ka jalla ka jongi la kade na ka benta ka jing montoy ka jongi binong trade la kade na ka benta ka jing montoy jongi consumers la kade na ka benta ka jing kiu syapang ka jong ka jalla ka jongi dengan kwa bani thoi pi hang ni hot kum binong trade ngidon ki jing ngidon ki jing le na ka power sector lagi de kita ki tulap ki jongi lagi de kita ki pensions ki jongi bangi de banyo lagi de kita ki jing yo ka jongi ngin la chong thai kini ki ki e bangi yo banya keren bangi song thu shai mata kasni ba nakaliang ka jong power minister idon si shami iro ta ka vision ka jing shai nang ni chakmat ke e ka bangi de banya chakmat nakabanta ba bor thai jongi yo e kita bat kumjuru kumno bangi nang achu nakabanta ka jing monto jaga state halor jagi project laka padai ka bakan trehi ka MECL ngidon ikon samla ki jongi kat ni ibala don lupa pa MECL civil engineers pati wei berkumjuru benangan pas na ba lakin yo ya kan kam ka jam apa ka jalla ka jongi ini ka dege ka bangi yo bani keren ba but ila ai ya kan ka projects ka badai ka bakan execute na ka state ngidon ki projects ki bangi execute bakan nepko par ki don ki projects ki benang ni syakamat bangi ajing mut bangi la bani execute lang joint venture berka National Hydropower Uba Shulet ulaya thuru baka seng kala pensngau hau sembut Menteri Rangba hakabaya dei berka jingtung kampura ya kinong trei besipor jongga Meghalaya Energy Corporation Limited kibadon kumba laipo hadu 100% kiba julong ki nong ya tenrong lem yaki kam kiba khia jongga office
bat ka baat pat halor ka jing thum kam thum jam lại cái dan bagi vacancies ki babun ba apa ka departments ka jongi khon samla ka jongi babun ki kuli ka jongi ki blada bakter bat kan ni ka ege ka jing thang mo ha bagi khon ki jongi ki dapat puli di benyo ikam ki jam ki jongi bahkan lemar pot juk ke pemerintah begini sabar kalau ka be ba pi yakini ki asnem kalau gumno bat ni sultanat bila ai kata assurance bila pan yakini ki vacancies position bat ingin scam ba yakini benar ki benwan ini abang fill up yakini ki vacancies bat kumjuru yakini kontraktual ki bedar kanyo kat haspa mentak badan apa organisation ke jongi ini gila dilupa ki family ke jongi ngimla ben cibarat ki kumto banyak ai keren bahaya kan ye banyak kalian ke jongi la ai assurance ba ngimla ngin regularize ki sen regularize ke joko port kan ngin ya de face wise kum ngila ai keren ni kata barkanir kan ka steps ka ba inshim hakaba makir ke sopo bangin yo ai kam ko jam la ben dei shipos nem khat ars nem khat sas nem kat ba dei kata ka shoga decision ke joko government bat ka MCL ka benshim ya kan ye kumno begini syahmat kan kita di bagi banyak ya keren ya harus mencukup apa itu ifi maka gajing temu ka jong sarkar lembaga ka jong power minister ka jongi ka bolong hi dalam ya kan di state ka jongi ya kan di power sectors ka jongi syahmat belum very positive but ngi da kalian ka jongi yang to ya kasyan ya kata ka jikarsyan yi power minister ka jongi hakaba nak betakan di reforms but PCE ya kan di cabinet meeting ki baki long ila last week jong unai pada kinuan rakyat kata nomor ngingin pala kerana kata kayak iru nomor bakapak long official nges kan ba kani reform si kanuan nomor beli kinuan degi beri long professionals ni kuat kan saya kata wat mangaru benar profil kuat bakal accountability bat kuat iru benar bala don professional kuat keli yang agak jikri kam ko junga hapo feel ko junga ngar ngala penjubat iki menurun tiap langangan prihok dengan prihok ya kam ko junga kata degi ke jing antrod ko jungi bat nges kam bat gi omba berkhoi inya trailer in ai ka jikarsyan Nalor kata, wilayah Huru bakaseng kalapan sengau hau sembut Menteri Rangba halor ke jing bempat pendap yaki pos ki batali nado ke pos jugali technician junior engineer assistant engineer ki balong kitna trekam bakong santam jongga Meghalaya Energy Corporation Limited. Yang jogi nila ajimut yai honorable power minister halor kini ki jaka ki jongi ki jingdan kini ki jaka jongi ki ba hakaba idon ki potential tourism kumka dam kane ko umyam dam nade ka leshka dam kunta te lane guna mahir te nada ni diversify ka business jong ka MECL dakaba ni tapi kane ka potential barang jong ka tourism dakaba ni na yiki guest house lane kunta termo ban kring yiki tourist syakini ki jaka ka jongi te kamut ni la ban ka MECL kala ban diversify ka business but kala ban tapi kane potential but kala ban earn ka revenue te ya kane ka proposal honorable minister ong bam ir adon ko ju jingmot te ngi la ha jingmot ha ko ju te akermen ba yang wat la ibun kam ha nomor blek ya dekat kam reform di baila don pa ha ga jing ka jong iban hon ra ko MCL ya kene insakan baw ha din ka jing ko ka jong ba insa shim action halor kini ki ha kini bentaru kanang ba MCL kan yo extra revenue na kalian ka tourism daga ba punan kam ya kini ki chakabo